Khasi Hills Autonomous District Council kan sakhi Haduh 9.96 sanspa khat prangut ki Nongthep vote bakun thup ki saulak prapuwe hajar arspa andri pu prangut ki shynrang bat sanlak khat san hajar arspa sapu nyongut ki kynthei. Katba haka Jaintia Hills Autonomous District Council pan kidon lailak khat ar hajar lai spangut ki Nongthep vote kini ki kynthup ya ki shilak san phuwe hajar nyopu khandai ngut ki shynrang bat shilak ndri phuwe hajar arspa arpho ngut ki kynthei. Katkum ki jingkhein bala pyllait da tnad District Council Affairs la kdew ba ha kdc kidon baroh 6,000 ndri spa ndri pu khandai tylli ki jaka thep vote polling station bat Jhadc pat kidon sau spa nyopu nyau tylli. Ka jingthep kyrteng naga bynta ki kyrtong kiban iakhun yakane ke elekshon MDC ha Kdc bat Jhadc kelas sedang nadu ka arpu nyau tarik kelalengkon Haduh lai tarik rempang. Lapun benaru bah ka sau tarik rempang kan de kesngi bagi kyrtong kila benweng kyrteng no yalade. Katba ka jingthep vote pat kan long ha ka arpu wei tarik rempang bat ka jingnyau vote kan long ha ka arpu sau tarik rempang.